Ka jingkhot tender na ka bynta ban tei ïa ka Shillong Ropeway Project kan sa plie hadien ba la kut ka jingpyntreikam ïa ka Model Code of Conduct hashwa ka 15 tarik u Jylliew, bad ïa ki kam ki jam yn sa pynbit pynbiang hashwa u Naitung. Haba pyntip ïa kane hynnin ka sngi, u Myntri ka tnat ki kam jngohkai pyrthei, i Bah Paul Lyngdoh, i la ong ba ka tnat ka la pynmih ïa ka EOI na ka bynta ka project, bad mynta yn sa pynmih ïa ka jingpynbeit thymmai kaban khmih ïa ki katto katne jong ka project ki bym don ha ka draft EPI, bad hadien ka MCC kan sa khot noh ïa ki tender. Ka Cabinet mynha u Nailur jong u snem 2022 ka la ai jingmynjur ïa ka Passenger Ropeway Project kaba nyngkong eh ha ka jylla, ïa kaba yn sa tei na Lawsohtun sha Shillong Peak ha ka jinglut jingsep kaba long 138 klur tyngka. What has happened is that a fresh corrigendum is being issued, which takes care of certain aspects of the projects which were not covered in the draft EOI. That is now being floated, and post MCC, the tenders will be opened.